Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka nongba Delhi kalamat ke Jingnangjur ke Jingjaboh ke Lyer ha ka air quality index AQI kalapoi chakalai spa prapusau ha kapor prabijimen step mendak sngit ho dieng ke belong ke Jingnangduna ke Jingdon ke Lyer ke bakhot kadkum ke Jingpentep ke Central Pollution Control Board ke Delhi kalapoi chakathop jong ke Jingdon ke Lyer ke Jaboh bha kadkum ke Jingpentep ke CPCB kadkum ke Jingbu ke CPCB ki jaka baka AQI ke don not hadu sanpho la Kenya ki baki dei ki jaka badon kal air ke bakhot sanphuwe hadu shispa ki dei ki jaka badang khambyang shispa iwe hadu arspa ki bla kham Jaboh malumala arspa iwe hadu laispa ki bla kham shakta laispa iwe hadu sauspa ki bla Jaboh bha bat sauspa iwe hadu sanspa ki dei ki bajur tam ke Jingjaboh kal air ha Delhi ha sngi palei kala poi shaka laispa hnyo phnyo kadba menta ka step sngi tho diang kala poi shaka laispa prapusau ha ka bala yi ke Jingdon ke tadam ke barben jong kal air Jaboh ke Jingjaboh kal air ha Delhi kala bandang ne ke Jingjaboh ke Jingkhriat ru kala sedang banjur ha Delhi bat ha ki benta ba marjan jongka ke Jingkhriat lang ke Jingkhriat ke Jingdon ulo khando ba ke Jingjaboh kal air kanang pen sniu shu shu ka kot ka khya jong ki pat ba nong shong shno ka munda ke de ke jaka ke bajur tam ke Jingjaboh jong kal air ha te ke nong ba ka ba ka AQI ka long sauspa lai phanriu buat sakarohini sauspa lai puar ka anan vihar sauspa pra Jahangir puri sauspa arpho naki lai phnai tali ki jaka ki don khat khnai tali ki jaka ki bajur tam ka Jingjaboh ki balakot chaka sauspa tam ka AQI ki jaka pamarjan jong ka Delhi ru ki la shakta ka Jingjaboh kum ka Noida ka ba ka AQI ka long sauspa sau ka ba ka Greater Noida bat Ghaziabad ka AQI ka long laispa hanyo bat laispa sanpho ka Jingkhen na ka Indian Institute of Tropical Meteorology's Decision Support System ka pen-i ba ka Jingpenmi Lyer jakhlia na ki kali ka penlong ban penmi ya ka Jingjaboh ka bakraw tam hanong ba Delhi ha ka jukapor ki school ha ka leng ka nong ba Delhi kala stang biang ya ka Jinghikai ha sngi tho diang hadian ba ka Commission for Air Quality Management kala pentre kam ya ka Graded Response Action Plan Stage 3 ban perkhing ya ka Jingpenjaboh ya ka Lyer ka tanat puli puthi kala wengno ya ki rukam hikai online ki bala penmi hak basdang chung uni ubnai da ka bakdo bakal Lyer kelas dang khoj